Ka jingpang African Swine Fever ka la ktah ha kawei na ki shnong hapoh Nongstoiñ ha kaba ki sniang jong uwei u nongri ki la ïap lut plaiñ na ka daw jong katei ka jingpang. Katkum ka jingïathuh jong u Dr. P Sohlang, Animal Husbandry and Veterinary Officer, uba la ong ba katkum ka kaiphod ba la ïoh, la ong ba katei ka jingjia ka la jia hapoh ka shnong Tiehsaw Nongstoiñ, bad haduh mynta ki sniang kiba la ïap ki la don kumba 22 tylli. Shuh shuh u Dr. Sohlang u la ong ruh ba kitei ki 22 tylli ki sniang ki la ïap ki dei hi ki jong utei u rangbah, bad na ka liang jong ka tnat ka la bthah ïa utei u rangbah ban pynkhuid bad sait bha noh ïa ka sem ha ka rukom kaba dei katkum ka jingbthah na ka tnat. Na ka liang jong utei u doktor u la ong ba haduh mynta ym pat shym la don ka dawai ban pynkoit ïa katei ka jingpang, kumta ka lad jingïada ka dei beit ban phikir ban kiar na ka jingpynikynduh sniang thymmai lane ban wan briew ha ki sem sniang. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang jong u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District u la phah pyrkhing bha ïa katei ka shnong da kaba pynjari ruh da ka kyndon 144 CrPC, khnang ba kan ym don ka jingsaphriang sha kiwei pat ki bynta. Ka dei kata ka jingpang African Swine Fever lane shu khot lyngkot kata ka ASF. Te haduh mynta hi ha baroh shi pyrthei ruh ym pat don uta u vaccine lane uta u dawai ïada na bynta kane ka jait jingpang. Te ka lad jingïada kaba haduh mynta hi em, dei tang kata kaba ngi khot ka biosecurity. Kata ka biosecurity ka long kumto kumba nga la batai mynne ba kiar na ka jingïakynduh, pynïakynduh ïa ki sniang lane ka jingleit visit khah khah lane leit peit ïa kitu ki sem sniang. Da ki briew ki, ïa ki briew, ym shah ruh ïa ki briew kiba na bar ban wan peit ïa ka sem sniang jong phi, namar phim tip utu u briew u wan na ei, u mih na ei, ïoh u la leit peit shuwa ïa ka sem sniang jong no jong no kaba la don khñiang jingpang. Te na kata ka daw kata ka dei ka biosecurity kaba donkam tam haduh mynta. Lait na kata hi te mynta ym pat don. Bad sa kawei ka advice jong ngi kaba ngi la batai naduh mynshuwa ban kiar ïa ka ban wanrah sniang na bar. Namar ka lah ban wan na kiwei ki jylla ruh ïa kata ngim tip. Ïoh ka wan na Assam, ïoh ka wan na kiwei ki jylla, ïa kata ngim tip. Te phi hap don kum kata ka biosecurity ka long ba kiar na kaba wanrah sniang na bar. Ïoh ba kitu ki sniang kiba wanrah na bar ki lah ban kit ïa kine ki khñiang jingpang.